Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ukertong geseng Kongres na mau khar pintor kra constituency wa pinshingan NCM hakar kundai trik lalingkot arajar phausan ula thep kerteng menyakun yek election MDC Sikijing dorbar thawan jong ka khasi hus autonomous district council kebansal long hakar phuai trik urampang arajar phausan Habakran ciklar patai kubor ada depan thep kerteng uba pinshingan undang-undang gejing termen bunyo biang yang gejing job minta ka kinti namar bagi pat ba jong ka mau khar pintor kra constituency kisa pinshong nia kat kumikam bola ai jing shakri beroshikat tagisnam I, Shri Pinshingan Langsim, have been nominated as a candidate to fill a seat in 18 Maukhar Bandhamukra District Council Constituency. Do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Kamat ke Baningkong, kepaliang nagaliang jungka Kongres Parti Jungi Ibu ia ketong kalong. Ban butin halor ka jing penkela. Ia ka sikshidil bat ban pentikna. Baka jing penkela kalong ban penmentoy. Naga benta Jungi. Kamat ke baal kalong ban pen baha ban pen janai hakatnat sensyar executive hakatnat thawain ne kashari hakatnat ngumut banong hakatnat thawain legislative bad hakatnat bishar ne kashari kabang yong ka judiciary jong ka khasil autonomous district council kapmut kalong ba habor rightly kitnan ka executive ka legislative bar ke judiciary ngin persangkat bala ban penbaha ban penjana ya kajing rikam kebalai ban penklan ya ka pisa ya ka pla pisa finance jong ka council lengba kitnat lum ne yo pisa khnang ban penklan shu ya kajing rikam jong ka council bat ban ombu ya kinong trei jong ka council hakijing ya kamat ka basau ka bangi kum ka parti ngila bu kalong ban yada bat ban penbha ya ka mei mariang la kalong ya ki kiwa ne ki khaw ki betap da ka jing trilang bat ki kur ki sang ba pher ki snong ki rai bat ki hima taba san ban penne penskam bat kentir ya ka kin khasi ki tenrai ki riti ki dustor lengba kiran san baper khnang ban penpau nam ya ka jirusma jongi hagiriti ki dustur barkan longru kalat aikam aijam yaki beriu jongi nangta kamat ke ban riu ban thau kilat kilenti ban yo jingerap pisa na ka sorkar jela ne sorkar pedang na ka benta ki kam penroi hagi snong ki raj bat ki hima kamat ke ban nyau ban penklan yaki an bayadei bat ka khendau ka siap komjuru ban thau kilat kilenti kumnu ban penskam ban yada yaki jaga khaput bat ka asam daga bayatrilang bat kihima kamat ka bapra ban penbaha bat ban penklan shu yaki an hagi hima hagi snong bat hagi sang baper kat kum ki dustur jongi khnang bakan ombu jing ya ka menta bat ya ka ban sawan kamat ka bakhandai ban penklan ya ki ying ka sheri ki kot ubangyong haki snong haki raj haki hima bat district council khnang ba ki briu jongi kin suk hakakam bayade ba ki bishar bat kumjuru ban plilat plenti ya ki babun ki samla ki ba pas ya ka lo bagin participate haki kot ba pher hapo ari khasi jongi nangta ka ba ship ho ban pentikna leng ba ki an ki ba klan bagi kenhun neseng ki farm ki companies ki institution ki dei ban pentikna kat nongut kila ban aikam ki kun samajungi
shwa baga council kan sha ne ajing mendur lang bagi NOC ki permission ki consent bagi license kita gilong spotli ki mat ki bana kalyang jongga Congress Party ngilabu hakmat hakane ka election ajar arku san don ke jing sngus kam namar ba ngatip bagi pai ba jongga mohar pen thorum kra kin pensiongnya kat kum ki ki kam ki bangla persiang ban sekri hagi shnong ki thau leng bagi sport club leng bagi sengsam shnong leng bagi dorbar shnong ye ki kampen roy barkum juru ka jingno senyang jonga ka jingdei barki babun ki anya po ka council na ka benta ka bahaga miat dong ki briu ki jongi le se halor kita ki nongrim na don ka jingkan men paskam bagi pai ba mau khar pun torum pra kunsi kin nang ai beng yanga ya ka jing kersian nu ka ai mar ya pas borobor ngathai kan don hi hang neng tai ki bagi jing don kam ban police dengan thai kita ngin habale lang baki amendment ba per dang men ha kan ni dang wanra abyang ke tuka amendment jong ka administration of ilaka amendment ak arjara phulai bagi thepe ka sangkan thai ka sangsam lai ki dorbar snong ki dorbar dong ki wei te kum kita ru la seng indang la ban police biang kum ju ru ka jinga de ka social custom of kesi lineage amendment ak arjar ar sa ar phulai ka bagi dang kam susu ka ban penbahai ki dorbar kur berki wei dengan mut ban ong ba maria dep ki amendment kan police tendingin haban le abha dia kadwal pus lagi apa kanang pada skam susu ke hoi kidan ki wei ki bor ki ba persiang ban sloi ten rail dang ile syakut pada ka umnu ka supreme court ka ba ma te ban khang ye kirang ba snong bakin rekam namar ba lai bor ha ki paragraph jongka 60 te ka dwal pusu ka umnu ka election commission of india baru governor hoi ka office iba PNCM I don haka office of profit tangba kam dei office of profit kum bala batai haka article cispa kendai puai bat cispa kendai puar nama ka article cispa kendai puai bat cispa kendai puar ka batai ya ki office of profit hapo ka sarkar jilla bat hapo ka sarkar pedeng kan ba ka district council pada kam dei hapo ka sarkar jilla kam dei hapo ka sarkar pedeng ka dei kat kum ki paragraph bal aibor haka 60 ki anjong ka sarkar juga district council lada dia tungku berke anjung ka sarkar jila kat kum ka paragraf khat RAA ka ong ba ka yeng jongka state tendai dan abu sa iwi jingle lada kita ki anjung ka state pada ya tungku bat ki provision jongka siksidil haka constitution kan yeng ka anjung ka state ne kan yeng ka provision badon haka constitution jongka siksidil di kini ngidang rang ngidang hapan ya pek benia mo nak kanu ke ba yeng kanu ke ba bomieng te ngathai dang hapan ni pe benia nang ba ki anjungi kin yeng kin scam let's say la ban pe kni benia piang hajing ri ka 12 AA nama ka ta sibunia ka tiar election district council ngimdei bania kran ya article ispan ko laju ong borobor karni kadai purely ka election district council katkum ka paragraph katkum ka article arspa sapusau r but 60 dilai pihak ni ka article ispat ni huai kala dai ka state kadai ka provision nam ta ka state de kata dengan ba ban komen kadai dai ber ka provision juga state nambar na komen ni ka provision juga state ham sngushu ba kadai ka election district council namar ka artikel lais panyo huai ka ongkum ne bagino kinu ki ain mo kimla ban apply kum hanna kalana ka lais pa new huai clause A sub clause 1 romance ka ong ba mo ye ka religions ba ye ka social practice ma ban apply ki central law nang ta ka don lagi dei bat ka customary article 3 ais one new way clause A sub clause 2 tengiru ngidon na ka paragraph 3 junga 6 idil customary ngidon menakan ngidang wan dang pas ka tu ka jungka dor barkur kada ilang ba ka paragraph 3 je dang bakla ka bangi wan ra ya ka dor barkur dia ka jis ngau junga kan ni ka de ka election district council angin lompat don kam banya perta ya ka artikel ispan kuwe gidang don kam banya perta ya ka sikshidel ban pen klan shu ya ka sikshidel namar ma
Hagomen ang tite lai ya khelang te mo idon ki generasit ba mi khmat da ki wei ki bomdei ki tribal ki jongi yes yes kidon ki sip tenga su bangin padai pan ya keren ya artikel thalais pan yu huwe hata election disi council namar alais pan yu huwe ka keren baik bakadei ka jongga state Kapor Kaladay, Bapinjit, yaki MDC Jongpi, Shaka Khasi Hills Autonomous District Council, Bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ayu kinle lada ki job, ke ei ka thong, ka bakidon, ki ei kiman, ki bakongsan, ki bakibu akman. Kita kide ki jingkeli, ki bafidon kam man yo ya ka jubab, haswa, bapin lek man tap ya ka vote Jongpi, haka arpuway tarik urampang, arajar arpusan. Baik ya ka program, markman, bat ki kertong.